men ka lai tarik benai me usnam arajar arphuai kene ka we ka yeng ka badan hapok ate kanang ba Ashford ka ba hapok ka ri UK long ba ka yeng ka dan ya ki beri ka basang basa adu kumbah nyongut bar kini ki beri ki padan kam da ka gas le ne da ka LPG ban setting shet long ba ka gas hapok ate ka yeng ka la lik bar ka Bthei bar ka jingtah ka ne gas ka la penjulur hadu ka ne ya ka ne ka yeng bar hang ne phila ban iru ba ka ne ka yeng ka la pe thliu na padang hadin ba ka gas senda ka la Bthei bat ka badan bak banyak sngop ka long ba kini ki nyongut ki klam dan mano baklat na padang joki hendai ki la shuman saujur bala ong ru ba ka por ba Bthei kini ka gas kini ki nyongut ki klam yo lat la ne klam yo por wa tang man pet chabar hendai kini ka gas ka la Bthei ba kini ki nyongut ki la trap la ne ki la sakura por ka yeng bat sak ba hadin ka to ka ne por pat ki breu ba dei pa ya ka lain ka ki apa ka ri UK ki la kloi ban wan ka jaka bat kloi ru ban pelaj ya mi kini ki nyongut Sakawi pa kubor ka balami na po kari India jangi la ang baka ne ka video kala sa priang online bah ka lang sa don kari India ha ka baka ne ka breu kala pendua yakin kisau juga arun haswa bakin ai bam bala ang magini kisau kala bod bel ani kala dwai lam haran kat ka ne ka breu Sakawi pa ka kubor ka balami na po kari Amerika la ang bamenden ka South Tarik bunai meus nam arajar arpuai ka ne ka we ka arliang thari la ne ka taka tornado ka bagi ong tin pareng kalon mi apo ka tika jela Texas ka bah apo kari Amerika la ang ba ka ne ka arliang thari kalon mi ak por janmit bala ang ba ka ne ka arliang thari ru kala penjat kembakat to ka ne teliki jaka kitiar kitar ke badan apo ka tika thanya ka ba ka ne ka air kalawan bar ka ba khamso tenar ka lang ba amda mana men saujur ba amda mana ru bla do no ya ka jing em hadin chaka jingwan chaka ne ka air tornado